Ka jingdon jong ki kenhon ki badon ya ka mensim ban penne pensa ya ka baki long shwa man shwa ki hikai hagi ni kisni ki bamanta ka long ka jingdon kam ka baki long din ki bamanta ki don kam e ban tem yila ka jong ka tenrai ka balong gum ka jing hikai ya ka ne pateng ka bamanta ka jingla jong ki chaj benriu karbi ki basyong basa hajla Meghalaya ban penne ya ka jing hikai jong ubarim ka long ka bai tenat bah ban pen ka wai ne kita ka ki jingla jong ki ban don ya ka riam tenrai ka bala juriam da ki men barim Haka sitri ku yayong arajar arpsan kepada kesengi jong jing sedang ya ka jing rake jubilik siar jong ka kenhun ki pai karbi ki bedon hajla Meghalaya kabala tip kum ka All Meghalaya Karbi Association kabala seng nandu usnyam cihajar kandai spa nyo pusan menta kene ka kenhun kala kanjo shaw momer basan pusnyam bat hakane ka snyam jubili lapen long ya ki program sa kan mau da ka penlong ya ki program baper ha ki lais ki lenter kabala sedang mentang sengi kabala wan ban pli perda da UMLA kathan yung ba Emerald Bonsim ban on penkot ha ka laiterik u yayong arjar arpsan kaba on sawan poi u menteri rang ba ka jela u konrad kongkal sangma ban penha perda ya ka jingrakhe ya ka jublik siar jong ka All Meghalaya Karbi Association haba jingkran nagaliang ginong ilam jong gane ka kenhun ki Karbi Meghalaya kilai thu ban pedang ki prapol tam teli ki shnong ki basyong masa ki jaj benriu Karbi Nyo huai teli ki dikishnong ki bala syong lasa tang nagi karbi ki bala kot ka jingbun briu ke bapalan sau pu arhajar ngot. Kum ka jingburom ya ki nong ilam jong gane ka kenhon bat kum juru ya ki rang ba shnong jong ki shnong ki bala syong lasa dagi karbi kane ka kenhon kala penku burom ya ki tikrang ba dagi jan tawa ki bala jukhot kum ki pongho ha ka ktin karbi kum kadang jong ka jingburom ya ka jinglong nong ilam jong ki ha ki shnong ki thau ki ba ki syong gisa bat ki balele ban lumban lang ye lagi para breu ban tip laga jong ka tenrai laga jong ka riti ki dustur bat ki wei hakene ka snilala ban yu i ya kirang ba bat ki samla ki balawan ban ya shim benta hakene ki jing sedang jong ka jubilik siar ka All Meghalaya Karbi Association ka bakila phong na ki jan tenrai jong ki bat kum juru ka jing peniat ya ka program da ka bakran da ka ktin karbi bat khendiat khensoj ha ka ktin ka si bat parang Lapan long ya ke jing lekemen da ke jing ruai bat ke jing syat bat la bat nong baka long ke ba itnat bah bat renti bah ke jing emi jongki ban poi syekene ke jing lekemen jubili shushu UMLA ka thani rangkat bat ki nong yelam ki lapan lai pai ba ya ka kot thup sa jing ken mau la ne ka souvenir jong ka jing yai lenti ka kenhon nadu bal sedang ye ka bat hadu kene ka snem ka bamenta ka ba ka jing yai lenti jong kene ka kenhon kala poi shaw momer basan pusnem kalau sedang
mentang ban rilis ya kan ni kasok ni macam angka ke lapan kret dah kasok ni komiti ban aya i syukas bi ujung ban rilis ya kan ni kasok ni Jidan hang ni ya kan ni ka thup sa jing kan mau le ni ka souvenir ya ke jing ya lenti ka ba san pho snem jong ka all Meghalaya Karbi Association ni sim ni kan ka benta ada jinga sakhilang jong paro kini ki urang ba kinong yalam jong ka amka aga begini yo ban pelat ka ba ya kan ni ka souvenir le ni ka thup sa jing kan mau jong ke jing dap san pho snem jong ka all Meghalaya Karbi Association. kalau saya cadar na ya ke jingla ke jong pi balang ba jong ke jubilee ke jing dap san pho snem to nang ya syafrang syakman pidai march ahead, there is no turning back. Ngimdei ban phaidin ngimdei ban kelet dan rei pidai ban nang yat nang ne syakman kata ke ba kongsan hatu kata mangi sotu ha ke jing ya lenti ke jong pi nang ne syakman Kumukalang ipi mana kijing giran shibun ha kijing im kijungi ki breu mana bomat kijing barok ni kendu kijing Tehendrei ngimdei ban red mensim ngimdei ban bu begini kijing ki bengi kendu kin penduk mensim lane ki pen baklal ti ngi Tehendrei ngidei ban ang yat syafrang syakmat
hakabede bat kereti ke dustur ke kendau ke siap ke pengingi dan ngide ban pen scam ya kene ki perlok karbi ki badan hapo Meghalaya pide ki try stong himde ban perkhat ke kumwe pide ki try ki mulai im lai he lai san ni lai long ni laman ni lai long kumne ni long ka we nadu menor hadu menta hadu ki por ki ban wan ro mar kata kalong ke bakongsan bakum wemeli ujung pi bo pi la penjob nakapor sa kapor ini don rangkat bat pi kum ka association ini don rangkat bat ki snong ki thau ki prepare ki jing don kam ya ga development ki jing don kam ya ki jing don kam ki snong ki thau ki jing don kam ki bede na kamta garanti ki dustur ka khandau ka siam ki jing don kam haki raj bat kamta ter kadai ke benta ka kongsan ka bangi hab ban pentikna kum kinong elam hapo jong ka All Meghalaya Karbi Association lengba jong ke jubilee ke ba pipin rake ingit scam bagidan Shibun kimat kijura kiba nagaliang jong ke district council kamtam haga bede bat ke we di ki an kiba kongsan ba ka an bat kendo ka lan at kadai ka ba kongsan hadu kata-kata ka ba suban kentu ya ki raj ya ki snong haga ba pinwan sakmat naga benta ban pentikna bapin penbiang yagi kot kisla ke jengpi nadu urang ba snong ki headman nadu ginong yelam rak namar baka sil bat kamuhor kajong kiraj kisim raj ki bang thai raj kisim hima kirang ba snong nadu bakaladon kene kalan ak kilade ki legal dokumen ki muhor ke jengki ki dei ki bala itu udah ka sarkar dan ki bor ka an. These same leaders, they thought of extending into a larger area because the Karbis are still spread all over Meghalaya. Some of the Karbis are there in East Jaintia Hill District, West Jaintia Hill District, and some in Shillong, and most of them are stay settled in Gribhor District. So with that idea, on 5 March 1985, the association called All Meghalaya Karbi Association has been formed, and from there it could continue from the association that has been formed in 12 April 1975 till today. It has attained 50 years of its existence as the association. So with heartfelt gratitude to all our esteemed leaders, especially Dr. Didi Lapang, because of his idea that we are here today, what we are doing. And now, at this time, most of the time also, the MLA of Nongpok constituency has been shouldering for organizing, for promoting this association. Till today, we have got in our midst Sir Meral Bonsim, who is our guide, our mentor, our leader, and our MLA. For 1 year long now, we were planning for this day, and today all our thoughts, our plan has come true. So we are celebrating this Golden Jubilee today with a joyful hearts and a gratitude to all and one who has, by one way or the other, a part in this celebration of the Golden Jubilee of the Meghalaya Karbi Association. Association ke mupenili areng lokalam kitanga sonsi Karbi akhe tum phaladak Meghalaya ke do tum phal kap isivet ahong plang kapang room kapang som enei si tinisi ilitum hidam rapadi ilitum katki nangji ilitum abia pun ilitum a culture ilitum alam alun ilitum aling athak kedo merong berong thak ladang rong troksi kebra po akar bietum kaching rum thegia pansi langsa seng ki bilo lapse den kan thok ke pleng ahut
Ilitum cimata dam te cimata dam wi. Ilitum ko arlo pini ilitum ipik celang ta aprang ningkan pokepet pini ko arlo ilitum karlu puka celang ani lo. Neli langsung seng along ningkan pikep lo kacerap dun neli mek mitang pen tek long lo ko arlo ma ilitum karlu. Kini kor komputer, kiba internet bador badar. Ni di hajan jongpi, hangne hadukan jongi. Hanong po town shopping complex, Harishan Enterprise, haka kamera kaba shispa iway. Refurbished laptop but desktop. Punhau number. Pra iway lai arnot sau pra sansau. Lane pra lai nyo arnyo sawar driunyo. Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector na kebentai ki awareness program jongpi pon singi ni ai wai shapi pranyo laiwei kendai ndriwe arnyo lai